Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka Newtrap Youth Council Soyong Circle hakan reuteri unai luar araja pulai. Kala dawai ke Khasi Hills Autonomous District Council ba kamde shup an pediang ye kinu ki application tangjan. Lada ke kedai ke bomde Khasi ke layo lupai ke jai Khasi ke bapun kela tangling ba ki affidavit tangjan ne da kinu ki rekom. Hakaji keren bigila patai kubor Presiden Joko Seng uba Purning Star Shabong. Ulaong ba ka Seng ke dawa rui ke District Council ling ba ke Registration Authority ba kamde shup an ai Khasi Tribe Certificate sya ki khun jong ki basu tangjan. Lada ka keme ka bomde ka Khasi kampat pen kelal pa yaladi syaka jaj ka kenjala jong nadu ki epek bat ki wegi kot kisla ki badan kam. Hakaju por loong ba ka Seng kala ai por tangsan benai ke District Council ba ka deben ptha ya ki kedai ki bomde ki Khasi henry ki bayo tengah dau shenrang Khasi ki berayo ya ka jaj Khasi da ka bachule affidavit bat ka tangjan bat ki bela dep pedang da ka District Council ki deben pen kelano mardor syaka jaj ka kenjala jong. Kawai ke bangi kan hangne kalong baka jingtang da ka ju ka tengjat iki artili longyeng kidon artili ki longyeng tang da ka ju ka jat dor sakawai pat ki artili ki longyeng hi hitang da ka ju ka jat te kane kerkum kasat perkap jongi ku jat berriu ha kawai ka longkur ha kawai ka longjat kadon kawai ki yobe ten rela datang artili ki longyeng da ka ju ka jat kemut da kawai ka jat kade ka batang artili kadon artili ki yobe te hata kalau kawra ke bom soi hap ten nakaliang jongi nilai kentu ya ICM ba lak do komdo dai ban recall ya ne ban pembet ma ya kane khnang ba kran don ka jing karwo ka jing wit hadin habut de soi pat ka benta ka bangi ya kran kalong halor ka jing yo lepa kini ki kan thei dekhar ya ka Khasi kibun ki kan thei dekhar ki bai songlok yu Khasi jendang Khasi ki yo lepa ya ka Khasi mar ka jing yo lepa ya joki ya ka Khasi ka bu ka jing ba ka bakhra boleh nomor lemba jongki la ber refer bakin yo kito ki bahi jongki gila ban yo ya ka celutrak nomor tek ka juk mentang UI bagi bun kini ki self style ba sino kai ka bang hilap ru nang liang jungi kum gaseng i don ru ber ki self style ba kur te kini ki self style ba sino ber self style ba kur gila ban pensisha gila ban ai kino ki kinja certificate la ki ba certificate pensisha ya kertek bakin yo ya kaneka celutrak te kane ka ma hadu ta ma balai nomor ba kane ka long ka giveaway na ka benta ki beriu ki bakwa ban long Khasi kadai ka gitwe sakoi pat ka benta ka bangi kran menta kalong halor ka jintang jat dukha mensuangi na liang jungi ka seng lap odon we dukha ba keteng na res asian une dukha ulah tangjat ya ka we jat te menta pat milap odon we dukha uba keteng AL Joseph te compare la pidan hai kan hun ndai ba nang liang jungi so ba ngimnya ha ba dukha tangjat ma balai adang ailan ya ki we ya we dukha tangjat ki muslim ru kila bantang jat ki hindu ru kila bantang jat war ki togistik ru kila bantang jat kita kada gejing ma na kata na liang jungi ikran na basai bala ko komdei ba ya dukha la de hono ko hun ajgen tu komdei ban sha ya ki bakin tangjat kata kada koi ka benda ke banginal na liang jungi ikran na tasi te sakoi pat ka benta ka ba ngilayo ban ajing mut hawi dei bat kene ka jing don jong kini ki beriu ki ba ki basim kabu teng kini ki rang bakur teng la dang ipet ni gelong ku self time bakur baleng ong ta teng gi dikharu ki pensya bagi dikur jongki na kata na liang jungi ngil ajing mut sya ka syai isi yamba kum yakini ru dan kamante lakam balak nong no dai pen bahaya ban bu yakini hi ban bet ya kaneka lini cha ka bidai barka ba katangjat sakawi ru habidai ba plan pet mar balai ka jingkwa jungi kalong ba ban yo ya ka NOC habidai ba katangjat dai ban ai ban yo ka jing menjur na ka ST committee ban yasan da baro ki ST committee jongka dor barkur masuk ndai ban aila tang ya orang bakur marwain mar balai bar bangilap ba kibun ki rang bakur teng kisim kabu na ka benta ban ai kan osi don ru teng kini ki ladang aila teng wat kunyi ru uji teng usu ai la ai osi ya pasala jong tang na ada ban yo ya ka jingtang jai te kan yang iba kadon ka jing ko kadon ka jing wit hang tai na ta tahu ni kwa ya yo siam ba la no de man penbet ya ni kalinis khnang ba kam don su ka jing wit hadin habu ba sawi ru ngilehkan menta ba halor ka klan bil ka ba na liang HYC song circle ru menchua ka mentalang banyak pet
banyak ai lang ki view an opinion hamle klan bil tana liang jongi ngila kan tuis yang ban state ya kan ban bet bahaya kan klan bil kang bangin yo no ya kajing itu na governor kajing pen scam na governor kang bangin klan bil kan long ka scam bangin yo ya kajing biat bet ya nanti halor ka khen ko khen jat bar ki bar ki ta sawai par sawai par ka banta ka bangi kan menne ka long halor kajing ma jong ai tang jat lengba ka jinglap jongi ngilap badon ki biri teng kisim kabu yang tang jai kisim kabu da ka ba teng kampela do sendang kasi udah bamala udah berdeko jadi kin chong kurim balik kalong humta ka ja ba teng ki wei pat jai benri ki chong ki sa hang de kim yo ban long trai kim yo ba thit khandeu kim yo ban le business ki le kum no teng ya kun jong ki kun thai jong ki pha chong kurim ba sendang kasi balang ba ka jing chong kurim ba sendang kasi ki yo ban long trai hang de teng kata ro ka ja hang de kaja bun sin ha kaja nak kata ngi kwa ba nak liang sosial kan te la kam yang ne kenang ba nang ne smart kan nam ja shu kum kata teng ngi mo kum ki ba teng yu i teng kan thai i teng kan thai ba song kurim da kar nam tai lengi klat pat yo sion rang ba teng la dang i pet teng siang kmat ni pet ber yang kmat yo sion rang la sa tergat la do kampel do la ba kelut ru handai kin song kurim kenang ban yo long terai ba ada ki la yo ban le kum ta ka ba ma ka long ba leng ba ka ai ke bangi lap mentah kasong kan thai dekat kasong kurim yau suna kasi teki khun jongki kila yo ja kasi la datang ja yo ja kasi neki khun jongki kila song kha hi para dekat kan teng kalong ka jinglong kumne ka jinglap kumne teng kalong ka tangjat kalong muka gitwe na ka mentaki briu baki kiwe par kijat menriu ban yo long kasi na ta kadau ngi don kam ka disusul ka don kam ban te kendon ya kan ran kam ban pet perking kan ka don kam ru ban amen ban bu di kindon an ki ba perking kenang ba ka jing sim kabu leng ba tangjat kan nom don su nang mes kema ka juga ju siam hi kalong ba un sim kya ya kan ulah su si dai halor ka jing ra jongi ya kan ka jing ujor ulah kular ban sim kya kenang ba nang ne kanam ja su sekmat ngila kan do mene ba kam dai ka sin ka ban kong bangi la ujor kum dai mensuar ila da ujor le nak liang usiam uang bagade ka isi ba thamai manta kan le kala kat yai ban wara ya kajing penbet hang ne tai ane ban khanglat e kini kajing ya sim kabu rom ne tai tu wang persang kala kat yai ban penbet yang ne ka ban penbet yang ne ka jing ujor jing ke bang isiam kolong bateng wat kini kirang bak kuru wat kini kirang bak kuru ki pen sisa ya kini ka thai dakhar ba kadai ka kur jungki ladang iwat jing tiap pata ka sulong betang ka jing le jong rom kur marwai ki teng ka bum dei da ka song kurim yo sana kasi hendai maka kam dei da ban yo ya kasi hendai ka ba lengo pa kolong ba don kirang bak kur ki ba ai ka jing pen sya ba kata khar ka dei kasi kata kan ka ba ma haru ta te sawai pat ka benta ka ba ngi kwa ban kan hang ne ka long ba ngilawat dia kene wat jing tip le arti ai ngi nak por ba ka don ka jing pen kala kasi nak ri bom dei kasi bo pen kala kasi lembak ati ki koi tenang liang jungi ngilapan iki ngilapan lembak ati ai ngi pan ni kasi trap serkit tu dan nak liang ke sosial kam jam ai kita kasi trap serkit dia kata ka pen long yengi ban mut lese kadon ka ai selendat ka jing bom ai jong ka sosial yengi kasi trap serkit mal balai mar ba kidon ki tu ba ong mende kidon tu ki dekhar ki bala yo long kasi lese ha kasi trap serkit ya kita ki dekhar ba jong long kasi ki la yo ja kasi gila thok kum kasi nak ta tahu ki ma ban ai kata ka dei ka wei ka ba ngi kwa ban kran bat ni kerpat ba ya ka sosial bakan ai ka jubak balai ka ma ban ai lese kidon ki dei ki ba kale kidon ki tu ki dekhar ki ba yo long kasi nak ta daw kam la ban kam kwa ban penpau ya kan de ban ai sengi ban penpau ya la da usan dang kasi yo lok ya ka dekhar ka to ka dekhar kam la ban kala kasi kam la ru ban ai ja song lok kan ne ba ja dekhar ndai tang ki khun ki la ban yo ya ka jing tang jat tang ki khun ki la ban long kasi kata tendai ki long ke bangi so kya manta ka long pat ba kito ki dekhar ki bun de ki ba chong kurim lu kasi ki aja senam lu kasi le ne ki tang jat senam bat lok nilai kan ru menswa ba gidon ki ki ba tang jat ya ki ya ka lok tang jat te menswa nang i kaliang ki isi barim ru menswa ka penbet ya ta tendai ka long ka ba su dia pat ka long ba hadin ba kala persang ban penbet ya ta kam sam labi ka so ba bala ban penbet ke ta daw ni lap yang mata hoi ka kum ka kariti ke dusturu ka sya kamta kariti ke dusturu kalau kamta ka ak ru ka sya kamta mar balai ka tang jat ka long be tang i khu ndai ya ka long